Hak ni ke por nga kwa ban puli ke we ke dkhot na ke tin ke jong blai ka ba sngew shyrkhei hadu kata but ngan puli na ke shithi ki hebrew ne ke lanong ban reu ne ke dkhot ke ba sao snap ha ke ba ke tin ke jong blai ke don ban kren sao dkhot ba sao ba san bat ban reu ka ongum ni namar shapang kita ya ki ba la penshai shisin bat bala yomat ya ke jing ai ki ba ken jabneng bat bala penlong kinong yok benta na umen sim bakhoy bat bala yok mat ya ka ktien babha ublay bat ya ki bor ke perthai kaban sawan bat hadien kata bakila hap no kalong kabamla ban penthamai pat ya ki syaka jingkala ke bomut habala sa narpna pat da kihi ya ukhon ublay bat la penleran persya ya u Habanga puli kini ke dkhot shisha kalong ka ba shyrkhei hadu kata ya ubrio anda habaula pediang ye ki no blai ula pediang ye ke jing map ula pediang ye ke jing bha ula pediang ye ke jing kerku pediang ye ke jing pensla ula pediang ye men sim ba khoi ula yo pediang hi yo blai ha ke jim ke ju bad hadien nang ta ba uni ubri upai dien pat shisha ka Baibl ka ong kalong ka ba shyrkhei hadu kata ba ka Baibl ka ong ba kalong shisha ka ba eru bon pai biang pat syaga jingkala ka bamut ka Baibl ka ong hang ni bat hadien kata bakila hap no kalong ka bamla ban penthamai pat yiki syaga jingkala ka bamut kalong ka ba ngakwa ban ong ipi ka ni ka dkhot ka dei ka ba shisha namar na ka 6% ngathrai tang 10% ki bala ban pai biang syaublai hadien bekili mat you blay hadien bekili pediang you try ba hadien nang tagi pai dien no try ki pai dien ki pai biang shakalenti ke barem ki pai biang shakalenti jong kani ka perthai bad habanga puli kani ka ktien ka jong blay ka pinkan ma ngi ya we ubreu ha ka Bible uni ubreu am ula yo lut ya ki baro ula yo lut ya ki baro ka jim ga jo ula sham ya ka jisen ai no blay ula yo ya ka jing baha no blay ula yo diang ya ka jing kerku no blay ula yo diang de ya ka ta ka jing kentiu no blay ula yo diang yo blay ya ka jim ga jo hadien wat ka taru udang pai dien no blay but upersyang ru ban buri ya ka ta ka pop no blay nganget pisngau tu ya ka ka banganga kren leni ya no banganga kren ba uni udeus im debit Ngapait na ka Bible di tong sim debit te uba hadien ba ula lepop upai biang show blay usngol thu ya ta ka lenti ke ba uyat ka bakla bat ublay bat hakashisnem ke jingyat lenti ke jong haba pet ya na ka ba shabar yo kumbo bre ubiang na dong shadong David ude ubreu hiya ka ba ublay ukentiu naka jinglong nong up lang brot shadow ka jinglong sim naka bomdani shakata ka jing dan naka ba jinglong duk shaka jinglong rius pa naka ta ka bomlong shakata ka jing kraw ka ba ublay la kentiu yu uyat ba ublay u kren ba ublay u im ba ublay u ki kamba ka jong ublay kom no ba open kalon ya kita ki sing ya ki ngim ba kam tam kom no ba open kalem kat yu Goliath bat ya kita gitma ge ba job shishangi ublay ula don rengkat bat David Henry hadien nang ta David kom ubreu pai dien na ublay bat hakata ka jing pai dien ka jong usngau ba kom ba ubiang Henry usngau tu apo donut jong ka don ka jing thali ban plai ka taru kalong ka ba ban yathu ya ka taru kalong ka bale ran bat hagani shisnem ke jong nga snow ba uya hagata ka jing le men le la dapet yu na shabar yo shisha kumba ukmen kumba ubiang kumba ulong riu ble re na shapo ka don ka jing thali bat mono bala ban snow thu ya ka ta uday tang David hi usngow thu bula jingai na ublay usngow thu bula le pop yu blay usngow thu bula pen kenya ka tien ka jong blay usngow thu bau blay dan shu badu hoi udang dan ha ka ket udang long sim kita ki jingker khu ki dang dan badu ki dang ne badu ki dang sa badu henry uta ubam dan shu badu de blay usngow thu ya kata man kwa banang ifile se dan preng jong fi ka ni ka paro filong kum David na shabar ibyang palate filet jeseng pi kit kam hagi balang ki jong fi shim
bentah ki jingrwa ki choir na ki babon ki bentah ka kam jong ka balang Henry pi sngo tho I ma pi te bahapo jong PM ka don bet ka jing thli ka don ka ere ka bar pi sngo tho ba ublay dan shu bat pi namar fil akum le pop yu blay Henry pi set ya kata film la ban ya tho ya kata film pla ya kata bat pi shule bet kum ba biang lut na dong sadong pi le arsap bat ublay hoi bat ki brio I kum ba biang Henry hapo jong pi sngo tho ya kata pi la le pop yu blay baru blay sngo si ya pi baru blay kamen ya pi ka Baibl ke tho ya kata ho ka long shisha ka ba yu breu bo un pai pat hadien bo la le pop hadien bo yo mat ya tagi ek baro andre nga pet na ka tien ka jong blay u David tu pai biang show blay u David u yam ba u David u da kala ka ba mut shisha u da kala ka ba mut shisha bat nga ngan pulih ka ni ka por ka ni ka sam ka basan puwe nga sngo tanat habang apuli ka ni ka tien ka jong blay ka ni ka day ka sam ka balami na ka donut ka jong David ulay klim bat ka Bathsheba bat tang ba uklim henry ula kalalong ru unong penyap briu banya dai ka pop ka jong u haban le ka pop halor ka pop banya dai ka pop u haban le biang ka pop halor ka pop banya dai ka ta ka jingklim ka jong u haban penyap yu kurim jong ka Bathsheba ba kerteng Uriah Bathshisha uhaban le pop banya dai ya kata ka pop ke jong u baru sngoto ba kata ka jingle ke jong u kadai ke ba arsap akhmat jong blai kata ka jingle jong u kalong ke ba bakla baru sngoto ya kata ka jing bakla hadien sngoto baru tho ina ka sam ka ba san puwe ke ba ongum ni tu isn ai nga atrai u blai kad ba kum ka jingle isn ai jong me kad ba kum ka jingkan reg ka jing isn ai ba jem jong me tu pendam no I jing palat jonga u David u pai show blay ba u song tho ye ne ga wei ba u blay dei tang ma u ba kan rei ga jing isnai la da dei u brio nga nget u David unom yo show ga jing ma la dei u no nga nget u David u haban mat ya ga jing pen stam ka ba jor hado kata bat nga nget u do sna ne ga jing chania ro reu David u klampai show breu reu pai show blay ba u sngo tho ine ka wei ba de u blay bla mi no na ga donot ga jogo ba ta ga jing dei ba u blay ka long ka ba thli ka long ka ba arsap ka long shisha kata ka ba la jangai hedo kata ta de hing ta ba u kerpat show blay tu isn ai yang u blay wong isn ai yang yam hakmat jong blay daga donut ka bishisha daga donut ka balwet wong tu isn ai yang ka kwa banong ipi ka ne ka por menta la da phila phai dien no blay kerpat e jing isn ai ga jong wanom ong la biangan le pop shu mar nga pop ai bangan jot no snan wanom sha kom ta kata ka de jing syukor ga jong syaitan ne piong banga la pop kom ni ai bangan le pop snan hado bangan lek du jok bai wanom ong ta yam penrit ilde khmat ke jong blay fin shem yone ublay udai ublay ba penrit nagi ba penrit baro ublay bangi shakri udai ba crown nagi ba crown re udai ba penrit nagi ba penrit baro ba umdan uba kampen rit ban ublay bangi shakri umdan weipat uba kampen hapo yone ublay bangi shakri umdan de weipat uba shakri nani uba long mrau naki mrau udai tang ublay bangi shakri udai uba shakri ublay jongi udai uba hapo naki ba hapo tam bat udai uba isn ai naki ba isn ai tam barabo David ukarpat wong to isn ai nga ublay kat kum ga jingle isn ai jong me kat ba kum ga jing kan rei ga isn ai ba jam itu pendam no ye ga jing palat jonga wong pendam da try pendam please try wong sloba pendam ya kata ga jing palat ga jonga try nga snow tho bangala bakla nga snow tho bangala le persya ye me nga snow tho bangala pen khen ye hukum ga jong me ngala pen khen da try ngala pen khen ye kata ga jing dai ngala pen khen ye kata ga jutang try map ya nga try map ya nga baka Bible ka ong nabangala apply ki jing palat badigi pop jonga kadon hakmat jong me halaga sngi shisha ublay wi ka pop ke jongi ndan ke bangi labon buri na ublay
kapop ke jong ke pau tengkren be khmat ke jong blei wat langi la ban tep miao ya kata kapop ke jong khmat ki breu rei ka pau tengkren te khmat ke jong blei ngem la ban ri na khmat jong blei phim la ban buri ya kata ki pop ke jong pi na khmat jong blei uyo ya kata bu David usngo tho ya kata ba ka pau tengkren kata kapop ke jong u ya me hi ngalale pop bat ngalale ya kata ka basni wa khmat jong me bat on la ban pen ksan ya me haba me kren bat ba men long khoj haba me bishar David wong ya kata ngalale ita ka basni wa khmat jong me ba on la ban pen ksan ya me haba ngakren bat ba men long khoj haba me bishar wong la da me bishar yanga si shangan yap mar me kha jing bishar ga jong me kalong ke jing bishar ke bakhoj ke jing bishar ke jome kalong ke jing bishar ke bahok lada me bishar si saya nga te try ngan yap no ngan du no ngan jot no oh da shisha ngan long tau breu bla rem try bishar me yang ha ke jing khoj ke jong me wong henry ha ke jing sngew ke jong me hakmi la law ye ke dur ke jing bom hok bat ha ka pop ke kmi jonga kalapun yang usung tho balapun ni uha ka pop bagani ka pop ka don sa hau bagani ka pop ka pen le pop ke nya u ka bor jong ka pop ka pen le pop ke nya u wer khot ban ri ko khmi me kwa ye ka jing shisha ha ka ba shapo mong me kwa ye ka ba shisha na ka shapo ngam kwa shu ban im ha ka ta ka jing le arsap ngam kwa shu pangan shu im ban shu pen I ya kata ka ba shu bha shabar kum ka jingtap ka bala shu ai rong li la ne ka bala pushara li na shabar shapo pat ngalong bopot ngam kwa ban long kum ta wong u David ngakwa ban long u ba shisha na ka shapo bat ha ka benta ka bari men pen long bat ngan tip ya ka jing start tu pen khoj yang ada hisap tingan long khoj tu sat yang tingan kamli ban ya ka yor wong tu pen khoj yang try pen khoj yang sat yang try pen khoj yang ada hisap ngan long khoj sat yang tingan kamli ya ka yor wong sat yang try dei tang me ubala ban sat dei tang me ubala pen khoj yang tu pen long yang bangan yo sngew ya ka jing kmen ba ka jing sngew bha bagi tagi shing ke ba mela pen khen kin yo shat kmen pelong bangan yo sngew ke jing kmen ula sngew si u David habula le pop Henry u klem nuot ban pai show blay ha sngi bola le pop u persyang ban buri kat ba unang buri ka pop kata ka jing ban khia kanang ban ha u kata ka jing sngew si kanang wan ha ka donut kat jong u kata ka jing jingai kanang jingai ba kanang jingai kata ka jing ya dei ka lanang ya khlat baru blay kat ba unang jingai kata unang du bor kata ken unang sngusi let's say pilong kum ta te baru blai ko bolong David riyam khmat jong blai ke ni ka sngi ka lenti ka dang don ka lat ka dang don tu pelong bangan yo sngow ye ka jing kmen phim yo sngow shu ye ka jing kmen ba ka jing sngow bha pi ya marwai pi sngow si marwai kawan ba ka jing pen rem ma ka do nut ke jong pi tang ba phim nut ban ya thu ye kata pi len ye kata Pilen na khmat ublay but pile bi kumbo ublay tip ya kata pilen maka Baibl ka ong tu buri ila ka khmat na ki pop jonga batu pendam mi jing le bom hok jonga baro ola da try me pet ya ka jing bakla jonga ya ka pop try shisha ngala de ban yap Henry try wong tu pendam mi jing le bom hok jonga baro pan ka sngow tana ne bang apuli ka ktien ke jong ublay ka dekhot ka bakhat reu ka ong namar ba mem snowman ya ka jingknya ni ngala ai ya ka ni mem snow bhai ke jing ai ngo thang ki jingknya ki jong blai ka long ka men sim ka blwet ka donut ka blwet bat ka ba snow si a blai menom iben si shanga kwa ba dong ye pi phem la ban ra da ka no ka jingknya ka ba khamba ya ka ba blai ula ban map ya ka pop ka jong pi ndega jingknya ka dei ka ta ken hap wan si sha da ka donut ka ba snow si daga donut ka balwet daga donut ka ba fi sngow tho fi la bakla khamat jong blai piasuk badu blai piasuk badu badeng tang kwa banong fi u blai kwa ye ke kwa ka donut ka balwet ba pin penrit il de khamat jong blai watum yat sngow he watum yat sngow meng watum yat sngow biang haga jing im ke jong pi Henry to wan ban penrit il de komba u penrit u David andala bakla pa show blai yam khmat ju daga donut ka basngow si daga donut ka balwet
But aingo yo blay u David u sngow ya kata but la reconcile ya u but u blay. Balapan yasuk yo David but u blay. Lapan yasuk. Pada heng ta kwa ban ong ifi bu David u yo pat ya kata ka chingmen jong ka chingpenem. Hadien bu yasuk si sha but u blay. Pada heng ta kwa ban ong ifi ka ne ka sngi. La fila shakri u blay. Pila mani u try, pila yo i jingkar ku i GM ke jong pi. Pila yo amat si shay u play ke GM jong pi. Pila yo amat yo men sim ba ko, pila yo amat ya kata bor. Pila i bakin jab neng, pila i bakin jab men sim. Pila pai dien no play. Kani di kasngi ya ka bafin pai pat shau. Wat nom penrem ya la di. Manong kala biang ya nga. Wat nom hun ha kata ka lenti ka ba pipi dan ri pai shau play kani kasngi. Kadang don ke jing maap ya pi. Kadang dot ke ching maap. Pan maap no try. Utray pen thamai pat ya kata ke ching edai. Pen thamai ya kata ke ching edai. Utray u it palat di fi kwa ba fi fin jing ai. Kon sorong oriau la le pop ya lo jong pa. Henry sakut sa kata ke pop ne bo sngo hun sa kata ke jinglong duk ke jinglong kordet ke jing im jong udah penrit ya la di. Bar ula pai khamat pat shau pa. Hoi ula pai dien no pa neng kong Henry hadien usngu tho ba kamlong kata ke jing im. Ula pai khamat biang shau kpa baru kpa onda haba uneu khon ula pai pat shau shimla kentat eu uneu du play bangi shakri play badap da ka ching it bat da ka ching snai usnai plat umman bakoi ka men sim kan jatna nei babaro kin poi shaka ching kala kan bon ngaso kan ka por dan preng jong fi khna samla pi shakri u play pi shakri ba ki briu ki ro i pi Ni fila le pop you play. Ni fi set ya kata pop. Fi set ya kata pop. Fi di kinong kit kamro jong ka balang. Fi di ki shakri ki jong play. Ni fila le pop you play. Henry fi le pat kumba klem le ai. Hakamat ka perthai ka biang lot dong shadong. Mar fi tieng ya kata buram. Fi tieng ya kata kardan ke jong fi yo ba fi hap no. Yo ba ki briu ki kentat no ifi. Kam le nga kwa ban ong ifi ki briu ki la ban kentat ya fi. Riu blay am onom kentat ya fi. Kaba khamma galong kata ke. Yo bagi brio ki ro ya fi yo bo blay kentat no ya fi. Tagi dia kata apply ke pop ke jong fi show blay yam khamat jong try. But wat nom le pop show na do man ta kasngi. Wat nom le pop show kala ka bamut shisha. Ba kata ke jing men jong ka jing pen em ka dwan pat api. Na do man ta kasngi. Kwa ban dwai ke ni ka por. Kwa ban duai kan ka pon ta chong pi pai biang show play shakri biang yu try kala ka bamut shisha wanom le pop show wanda ka download ka ba shisha ya ma khamat chong play da ka download ka ba skosi da ka download ka balwet utrai unom i ben ya kata duai kan ka pon ta chong pi try ni ka pon nga aingo e me ko pa babi it palat the try jisu ni kon ki chong me Nasngau dan preng jong fi kum David chisna menta fila le pop ndri filen ya kata. Pile kum biang na dong shadong. Nek blay i ga chaka pop ke jong fi i ga download ke jong fi. Bo fi sngo tho ila di. Ba kata ke jinge dai ke jong fi no play kala dukot. Kani ke sngi ga khubor ga bata jong fi. Kani ke khubor ka wan chapi na mar bo blay ko aban kran ya fi. Ba ke jing per sla jong blay ka wan kani ke sngi sa chi sien pat. Bo blay pen sla biang ya fi. Ai ba fin long ko mu David. Uba sngo tho ila ga jong ka pop. But bo pai biang show play. Try nga duai men kar khu try. Yaw ne khon jong me. Lene ga ne ka khon ga jong me ga ne ka por. Kila le pop ya me try henry ki pai pat sha me ga ne ka sngi. Menum bi shar ki kat kom ga jing bitar ga jong me try. Henry to bi shar ki da ga jing snai ga jong me. Try nga nge men pen ka la ko try. Namar ka snam ga jong khon jong me ka try kam ha do man ta. Sach pen khoi ka try da ga snam ga jong me sa shi sien. Ba try nga da nge men da le ki kam ba. Try kini ki khon jong me kin wan biang shi ga jing dai ka bisha. Kin yo biang ka bor ta try. Bakin shakri me bakin om le pop shoot na do man ta ka sngi. Ngadwai nga kar khoi fi utrai u ye fi utrai on khon nga ma fi fi wan da ga download ka balwet shi sha fi wan da ga download ka basngosi utrai on an ma fi khon utrai u ma fi sedang man shakri khamha maru blay la map khambon ya fi utrai on la map khambon ya fi khon man tak it no inga khambon shakri khambon inga khain do ila de na ka banta jonga
Adwai nga karku ifi ga naga sngi fin ya daga bor ga jong men siem. Akting jong chisu adwai. Amen. Amen. Try unang karku ifi. Unang pensle ifi unang ai bor ifi. Yam man syakri biang yutra. Wanum ya pat daga daga lenti jong jing penrem man rai tu ai. Ba fin nget. Bu play la mahap ifi. Ba pet kesan ifi. Boleh sibon ngi sai syampat. La syai ka sngi. Boleh minta ka boram cu. Amen.